Teka jingu pakai jiro baru kalau ngi ublay, kupa jengi ubabeneng, utrai kitrai, baru seim juga seim. Kerja aingu kalau nak ta jong pi ruki kun jo ublay, bawat hapeneng kajing kriat, jong ke skitlang, kani fiedon hang ni, banwan hoj, om tamun witness ya kajing tek tien kajong kini ki angut ki samla, hanrei ngangi skemru banyak sgo ya kaktin kajo ublay. Ai ngu yo blay na kamta Ecclesiastes ba kumjuri ai bayan haga ba pi pendep yang ni kakam haga ying ka jo utrai haga hakmat juga bing basem hakmat jong kidkhot juga balang haga ying ka jo blay haga ta ka bangi ong ka godly atmosphere nawat bon ki khna samla han ki simenta kim value shu ki belong kentang ke jo blay. Kom haka jing tek tien, bad haka jing shongka le ka marriage. Namak ta dau kila shule la ka jong ka bentar ka jong ki. Ring ai ngu yo blay nam ta jong pi, Ecclesiastes dikar, bad kum juru nam tai ai bayan tham. Ka jing tek tien, ba ka jing tho shong kurim. Kim day kita ki rule lani ki ain ke ba kanu ka balang ka penmi ka je tek tien ba ka je tho shong kurim kem dei ki rule ba ki ain ke ba ngi kum ka balang hapo grace kamran church sungi penmi mdei ka je tek tien ba ka je tho shong kurim ki dei kita ki balong kum ki laong ki holy institution kantam ka chong kashoman hakmat jo ublay baru day ublay ublale ekata na du basdang jo ka perthei haka ji day ba ka ji te ktir niyo I na du ka por ka kitab ka barim ngina yo I ya kata ka ji te ktin banang ta haka kitab lane haka New Testament niyo I ka don ka ji te ktin banang ta ka shiti ki jo upol siki balang iba peru utho haga jede bad ka jete ktien ka jete ktien ka long kata ka jik pen kre jong ki arngut ar ying ban poi sikatong jong ka jing kenti kurim haba kila ya sngotu ya kata ka jinga lenti jong ki hagla sngotu ya kata ka jinga I ka baki don iwe pat Panama kata daw, bagaimana kemilanti ban poi syakata ka benta jo ka jing longi long sem ki pendep ya ka wei ka banengkong bagata ka long ka jete ktin na ki ong ha ka wei pat ki kentin engagement ka jete ktin na ki engagement kam dei ka ki bangila ban sim sting ya ka jete ktin kam dei ka kontrak Kabangi tek tin tanggat tasnem. Lane kata benai. Kaji tek tin ka dehi kata ka bangiong ka strong commitment. Kata ka jingya IT lane ka jingya shania. Kabaklan iwe pat. Usamla bad ka samla. Kaji tek tin ka dehi kata ka bangiong ka skin pareng ka pledge. Kaji tek tien ka day kata ka bangi ong sesu ka vow lani ka covenant hiya sngomentan ka e ka ba kini ki argut kila ai iwe beki ong hani ka sngi kila ai ni ka sati kum ka dak bangi tek tien bat pi namang ta daw namar ba ka ji tek tien ka day ka ba khoj ho blay ba ka day ru kata ka vow ka bangi ai iwe hakmat jo blay ublay ukmilinti nangi kamtam na kitu ki ba tek tien bakin bad bakin ri bad sumar bad respect ay buram ya kata ka ji tek tien ka bakilaya ai kam day ke kam kabarit kabangila bansya le menta klet no la shai lengi puli ni ka ktin ka jo bleng yo I
haka gospel kat kum u Lukas ngiu i kan ka wei ba kata kalong ba kadang ka ji thu chapang ka Mary bat u Joseph ka Mary bat u Joseph kilai ya te ktien kabamut kata ka jing ai ya kata ka jutang banya ap iwe banya rikhu jeladi hadu benda poi kata ka sngi jong je tho shongkurim te henrei hapdeng jong kata ka por kat bakidang ya ap ka Mary bat u Joseph don ke jing ja kabang ngej kem mentala de Desember lele bun kenya puli bha nakini ki dikhot ba kata ka long kan ni ngan puli na ka gospel kat kum Lukas ladong meneng kong khot bat phon riu ka Bible ka ongkum ni ti hau benai uban riu la pha yau tau angel Gabriel na ublei seka snong ha Galilea ka ba kerteng ka Nazareth kharat phun yo shaka thai soti ka balaya te ktien engaged betrothed pledged seka thai soti ka balaya te ktien bad ubriu u ba kerteng u Joseph na ka yeng u David ka kerteng kata ka thai soti ka long ka Mary u Joseph bat ka Mary ke te ktien nama ta daw ka maong mani ka ji te ktien kam day ke invention jong ka nu ka balang re ka don na ka ktien ka jo blay hari ha pedeng jo kata ka ji ap ka jong u Joseph bat ka Mary ban poi se ka ji tho shong kurim la ja ka jing ja ka bangi tip ha Hagabau angel jo blay Gabriel lawan si ka Mary. Bau la kren si ka Mary. Ba kaya ka bau kren si ka Mary along kumni. Dekat balai pawai. Ti hakmi ong angel Gabriel si ka Mary. Pan sapun kun hagakpo bat pan kayo kun bat pan kot ya ka kerteng jo u Jesu. Ka Mary kampat itu kampat don ka jia day hakanunu ka benta ka do waru senrang briu waru Joseph hari kani ni ka jingja ka baja nakata ka jing penyat bastat ka jo blay kumnu bau Jesu unong penim jongi un kha un wan sini ka perthei bakani ka ja na umen simaku jo blay bagi nyepet ke baca kalong hadin baka Mary kayo sngow itagi kubor bad hadin kata kala armet baka Bible ke itu bau Joseph ubriu blay ubriu bahok ula perkat ya kaban pelaj no jar ya ka Mary Aingu yo blay nam tau Joseph. Maaf yang aku kisenrang. Kam tang mereka perthai mementa. Bun sin kisenrang ki blackmail ki kenthai. Bala phimle kom tam tangan le kom tam ta. Phimle am tam tangan le kom tangan that rong ngan that be. Re aingu yo blay ki brig kum Joseph. Ki bam kwa ban pen pau ya kanu ke ki besniu. Wow, haka jing jar uang bancu pelaj no yaka. Hari ke ega baca kalong ublay umsha. Ublay umsha yo Joseph ban pelaj yake Mary. Ublay wan ban pang ho Joseph. Wa ma me hap ban shim yaka. Nama kani ka day ka kam ka jo ublay. Kabalang kong kalong namar bakam day ka jing bakala jo ka Mary. Hari ka day ka kam jo ublay. Kini ka kamba jo blay ban penwan yung nong penim jengi kini ka perthei ban ka ba ar kalong ba Joseph memla ban memla ya ka ban pendekut no lan ya ban break ya ka engagement vow ka ban maladap ai melawan break ya ka engagement vow lan ya ka pledge nama kata daw ka jetun ka jinget ktien kam day ka kam kabarit kadai ka kam ka bakhya hagaba om dei ki khlong ki bala ban le kata
Regede kita kibla poi kibla long michet haga jing im ka joki hakarta joki bar haga kan jaman simru. Kejite ktien baga jing shongka lane ba kejite tho shongkurim kim dei ka shubu kumtu haga jing long brio bala bu do blei ba shwa ba nya tho shongkurim don kam kejite ktien kim dei kita ki ba shulong kumtu hare kejite ktien bat ke jing shongka le ke jing tho shongkurim kilong kita ki dak lane ki example ki jing kren ke jo blei haka jing dei ka jong ubangek baru trai Jesu kabangek baru trai Jesu haka jing dei ka balang baru trai Jesu ka jing te ktien ba ka jing tho shongkurim kilong ki bang yo i hani ka perthei kilong kum kata ka bang iong ka serngiu ya ka e ka ban saja ba ya ka e ka ban salong hani ka perthei ba kilong ka jite ktien ba ka tho shongkrim ka bangi ngio i na ka por si ka por ha ka ni ka perthei kilong kata ka jingkren ka jo bleyangi ba kini kilong tang ki serngiu ya ki e ki ban saja ba kata kalong haka jide ka jonga bat jongpi baru trai Jesu haka ba haka we gesngi usim juga usim baru trai jongi trai unsawan ban shimti laki jong ha ladihi hangi ki kasi bangai skem hakiwi ki jakaru tambah hapo garu te kapher hagaru tadi kentai baik terua. Lain ialah orang kita propose di kentai. Hendak ngayu i hari babun kiri bahangiru berserang. Ngayu skem hagaba userang barabor usim ya ke inisiatif. Bagata kalong mende dikiktin kor mende dia penap pistol dia kemoi dikon kesoi mende penap dagar ini dohrot Henry dikiktin bajem jali jo na japi ngadon jing mut japi mut sya ngasih perkat ngalai senagalan ngah perkat ngong tipi naga pada setai tipi habaki serang keren i ikin tei tipi keren kumno mak setai te hey dengan tip lagi keren i tu I love you I want to marry you kalong karukam kalong ki ek balong kini ki jinja ki baja bakata kalong babara bor hi de serang buat terua, tabangan mo ong day urang terua mo. Kikun jo blay kim day kirang terua. Kima siya terua, kima terua terumbay, kima wan tigibrina ng pure. Lay terua pan, lay terua piskot kaleng sa doang em. Ki ap ya kapor ka jo blay. Ki duay. Tahilo ba blay una pensyaya ki. Ong ban nga haleluya. Madon ka we ka jing ong ka ban. Adu mensyuan lu bang dang kena bang. Ayo sengau tu kejirwai ke boong ngidai kirang terua aha lapan hiar dor palat pi ke jinglong jangi ki khun jo blei ngim dei kum ta ngakan mau mensyua don ketu ke jing tu khana bagi ya kita ki ba ya di jing di arngut ki ya ki rengkat ki wan syasor ki wan terua tahu mana nak man uterwa ong tidak doka layat selaban si layat mas doka tapi ada dian pak de madin nomelim perbat la ki ong no kakting hasi la de klong pan yo bun ki la put wan derwi wan terwa la put ken utau bayan nak mat uterwa doka
tiada kah utama nadian pada orang laput kikun jauh blay kikun samla kim long unta orang banyak haleluya ku kisamla pidei ki badon borom ikan manu ka tin jauh blay haba blay utau ya ubri utau ya adam utau ya haka dur ka jauh blay ku ki samla sendang ku ki rangba ngira ya ka dur ka jauh blay ong banyak haleluya ten rei haka rukom kalong babara bor kalong kumta haka ba ushenran habla biangkarta na dong shedong la duai ho blay skautu ka mon ka jauh blay we can do ya kata ka ba la duai ba blay ya lam yu ba haba kata ka briu ya kata ka samla ka ong hoi ke ka baja ka wonong kong ka de ka jinyete ketin ka de ka jite ketin ba hadien kata kawan sakajing kenti kurim ngamti ka ikadaw pastor kan no tali ka jite ketin mo tausnem hadu bang laklet jite ketin bagi jite ho ngatai haka history jo ka balang ke ba bune ka jite ketin bagi jite ho dem tausnem ngamut ban ongkum ni kuki kun jo blay na lesi kalaban long ba blay ko ban kren singi ka balang pen kre namar kajingwan kajong unong lek kurim bakrau kalajan lim gum ta kanum sujaran khat habangi pe ga jingja ki baja ka protei ngimla ya ka ban shu khabrib ki khmat jungi ban set kelut ki skor jungi ngiyo i ke baja harosha ngiyo i ke baja po Israel ngiyo i ke baja mentah ka lengso ka protei kini ki thu yangi bauta unong lek kurim ulajan banwan ujisu ulajan ban wan kajing ya thoa shongkurim kajing khawai shongkurim kajau sim ki sim utrai ki trai ukon lang berat jau blay kelalong hajan bat nama kata dah habang yu i kini ki baja ki je te ketin kalong ba blay ka ban kren yangi wat pi ki ba wan na ka liang ki ba hing ma sem jo ecclesiastes ki ba wan na ka liang jo ibayan ru kalong ka jing kren jo blay yangi ye pi pen kre namar ba kini ki long tang ka serngeu ka ba shisha kan sawan baru Jesus Christ un sawan ngalong tang u kemo ka tin pare ngalong tang uta u news boy ngalong tang uta u khna ubara ya ka khubor ubadi ka khubor ngalong tang uta ba supen pertana ka ta utrai banong Pediang yau Jisu haka jingim jangpi. Yau ngadon hane ban perta. Wal kitu ke pet ling bagi media platform ru. Ngadon hane ban perta. Udon away uba jipi. Uba yap na kamta jangpi. Usim gisim ba utrai jugi try. Ublay halor baro. Utau bab habriutam napreng kisipau hajar. Uyang hajan jong pi baruong ngai jipi. Baka kerteng ju kalong u Jisu. Ublay ling bau Jisu Christ open pau ya ka jing i ka bakrau ka ju usyangi. Badaki kentin ju ka jing i bagi ba jem wong kumnis ngap Jeremiah lai pui lai wong. La slem utrai la mi pau hangau doong shisha ngala i ya pangala i je pi daga ji ka ba bom jukut nama kata daga jile i ngala ring ye pi ublay perta syangi baro aniga singi kamtam kitug bampat pediang yo utrai Jisu ram pedim jong pi ho ngai i je pi ngai i je pi ngai i je pi Haki por ki bangedang kena. Ijukan mau bah.
Wat hapdeng jongi sipararu mengidong kat arngut sipara. Je ong ngi je pi. Hin men wi para si ong kat no pi kat ne. Ublei wong ngi je pi de ka jiga ba pom jukut. Lesi ka jingkali kalong kat no me Ublei pun sisai kata dah jing yap ka jo Jisu halo juga ding pernah. Wong kat ni ngai jepi. Habau kene lagi jong kiti jo. Halo jong ka ding pernah. Rom san pra ka Bible ka ongkom ni. Harai ublei ulapani shenai laga jong ka jing jang usyangi. Bahakata ka bangi dang long je bapop. Ukris ulai yap ya peli yangi. Kata dia jing ka jong ublei. La da don apdeng jingi hani ki baong. Ublei yenga. Ublei la kelet no yenga ku ki kon jo ublei. Ublei upen kan mau biang ye pi hani ka singi ong. Nga ye pi. Mana Lord jo ka ding pana. U Jisu pertau ong. Nga ye pi. Nga ye pi. Nga ye pi. Baladangi ong hooj. Ya tak jing ke bau jengi. Barangi ong ho je barangi pedang je ya tak jing terwa je Jisu ong ta uba wan syanga da lele ngan om kentai no syabar. Compare ki pop ayu finale. Compare ue finalong ke finalong. Wang ta bawan syanga da lele ngan om kentai no syabar. Habai ibayan ila pedang ya Ecclesiastes. Riang ho ya kata ka jing terwa ka jung ya kata ka jing ke bai Mentaka si yo ki wan hani bani tektian. Pada ketu je tektian yo kisati bigaya ai. Haka singi ke bangi ong ho yo tra Jisu. Haka singi ke bangi pligi do no jongi show tra Jisu. U Jisu ulapan kre ye kasati senjat ke ba ubania laban tau. Baru ta sati senjat ulong sembakoj. Un ai syangi. Ong banya haleluya. Singap ka Bible ko ongkom ni. Efesus nang kong khatlai. How ba ma phiru ya kitu bla pedang ya ka jing ka jo trai. Bila pedang i terwa ka jo blei leng ba Jesus Christ lo ka ding pana. How ma phiru haba phiru snow it ka tiang ka Jesus ka gospel ka jipen im jong pi. How ba haba pilang ngekru lashon sharp ye pi dau mensembakuj ka jingkular. Kau berkat saw ubalong ka senjat ubalong ka senjat ka benta jong pi hadu ka jing sispa ka benta jong uhi kenang ya ka banyero ya ka burom ka jong Lagi ong ho yo tra Jisu. Wai hangi kata ka senjat. Bamdeta na ka sati kesiar. Lagi sati rupa. Lagi sati maulenai ki remdor. Bamdon bakam remdor pad. Banya ka senjat ka balong mensimakoj. U Jisu wai hangi. Bangangai scam ba anda poi ka sngi kajong kajing tiu kurim kajong Ecclesiastes inume tho shong kurim bat ka wei pat ka brio ka ba klem te ktien bat Ecclesiastes inume tho shong kurim bat no ka brio ka bom don ya ka sati senjat ka ba ai mai Hare inya tho shong kurim bat ka ta ka brio
hakaba ila ai ka jingit bat bakala ong hoj bat kum juru la ai ka sati kum ka dak blai te ketien ko ki khun ga jo blai haka ju ko kam ko mangitip bau trai Jesu la jan ban wan unong le krim ba kraw tam un wan da shisha u Jesu un wan but about Jesu un wan bakala ja kala jan hadu kata-kata Hashwa baka jing bitar bakraw kata tribulation ganja Hashwa ban penpau yaw merat klaw Hashwa ban wan kata-kadak kapangitip kumenriu span riu pon riu ngangaj kem utrai Jesu un wan ban shaw laki jong ba onung wan ban shaw ya baro gibriu hanrei un wan ban shaw tang ya kita hakiba ladon ya ka sinjat ka balang umasibukod ong bat nga hallelujah ilaban ong bangila let jeseng hangta ilaban ong bangila long kestan reka jingkli ka long pidon ne em yaw mansibukod pila pediang ne em yaw Jesu haga donut jong pi banga ngets kem baka jingrong no yaki bakhod kalajan shen yin siya sngawi ka jing sawa ka turoy hagaba angel un perta un nolay korim ulawan tang kita ki badon yaka sinjat kabalong masim bakhod kinlek banya siyambaw try Komong mentan Ecclesiastes handa poi ka sngi ka ji kanti korim hi inung ya tho shong korim bat ka wei bat ka brio he bat ka ta ka brio mari bayan hagaba ila ai ya ka sati senjat madasi kom julu ka long baru blai skap ka ktien jo blai kong kom ni ka shiti ka ba ar Timothy kal nong ka ba ar ka thot khat khandai skap ke ka ktien blai kong Henry katakan nongrim kabas kem jong ublay kayay ni. Kabadon kani kasyap. Utray, uithu, ya kita kibalong ki jong u. Utray, uithu, ya kita kibaday ki jong u. Baka jingkali kalong. Pila ong hood em yu Jesu. Ladon em kanunong kaski pli ka no jipi ban ong try. Wan ka do no jonga ngapdyang yeme kum nong panim jonga map yaki pop ki jonga Jesu la jan ban wan ko ki khon joble komong mani kamphe la ngi matla ngile matla kamphe la ngile kelut kan no nuru ki dak bat ki shin ki pawa khamat jongi bangim la ban len bau Jesu ula jan ban wan u Jesu ulajan banwan habai bayan i ong ho ya Ecclesiastes kasyap kabala ai ha i bayan da Ecclesiastes kalong kasati senjat singap haku ki khon joblei rangi kentat yo trai Jesu ngila balong kestan tabangin pat pediang yaw Jesu kunang panim jongi ngim dan yaw mesem ko joblay ubalong ka sinjat bawblew asyangi lada ngim pat pediang yaw try Jesu ka jigim jongi ngim don yakata ka dak jong ka jingya tektien batu balong mesem ko the tip in a way. Lagi kentaj yo tra Jesu bangim don ya kata kadak juga jing tektin. Ngin ha ban pediang ya ka wei pat kadak. Bakata kadak kalong. Kasyap ka jong merat kalau. And real spa and real phone real.
Idikan lana. Idaya tu yang ini mesti ublay. Sekarang kita ke development ke berjaman ta agak percaya. Kini baru kipen kere ban poi syakata ke benta. Haka bau no brio. Kanunu ke brio ke bom yo benta haka jingrong no ke jo utra Jesu. Bom donya kata ka syap jo ka senjat ke jo mesin baku jo blay. On ino syadin baru kin haban yai len ba kata ka syap. Ba kata ka syap kalong nriu spa nriu po nriu bagi jingcin jarba kinwan. Kuki kun jo blay. Hani ka singiu trai uterwai di syangi. Bagi kuapan ailat ikitu kibompat pedang yo trai Jesu haki donut ki jongpi. Bagi pop jipi empat selama bekas nama trai Jesu. Kuapan ai kalat lada don na pedang jipi. Watang iwe ru kalabiang. Oh Jesu ong kumne ong hakmi ngayeng haka jingkang banyak tiet. Hakmi ngayeng haka jingkang banyak tiet. Lada unu ru uyok singaw ita kaktian jonga. Badun pli ya kata ka jingkang. Nganwan rung hapo hau. Ban ngan ya kawai met lem. Ban ban mauru lem ban nga. Kumno Jesu tit kita no jongi. Tempat yang utrai Jesu kita don hang ni begitu kita pek leng ba ke media platform. Kajing tiat kajau Jesu kelong pios ngau ya kena kajing keren ka tinu blay hani ka singi. Kata ka de ke hen ke dak juga kajing tiat kajau Jesu ya kajing kang ka no jong pi. Ko amna ong kene ka we. U Jesu onnom siai tiat sa ya kajing kang. U Jesu onnom siai yang sa hakamat juga kajing kang. Baru Jesu unum syai keren sakru sikidok no jongi. Uai kapor balangi kentat un leit no. Ngai scam habai Ecclesiastes ia tu ikajing singo kajing I hai bayan ale bayan ong ngai scam inum syulet silet U Jesu unum syai yang sa hak jingkang. U Jesu unum syai tit sa. Baka ktien jo blay ka ong komne Genesis in real life. U tiu try ula ong u mensim jonga unom ye le badu brio jinom. Blay unum kta jinom ye brio. Ubleu no mele junam bat ubreu bat kabreu. Dei yangi bangin jubab. Wadam ong lasai la pempat pedang yo trai Jesu. Wadam lasai ngan abshwa mentakas. Maka Bible ko ong mentakas ngi. Hawa pinyo snow yakikintin jo Wanum pen you don't know jombi. Wanum abla shy. And pun could not. Shopan pun could not go up in a 2 peak wig a jinja, kabajayanga. But can you get jinja? Nganum kalet shoe hagaji im jonga. Let's see kinik where Donald cut but yaman shwa komi. Passion re bakasoy. Lesi la jua singo kani ka kubor ka banga jukaren. Kani ka ja ka long kumni. House nem ka kandai spot for fulai. House nem ka kandai spot for fulai. Kani ka sin man nung kong tam ha ka jim jonga. Ban lek na del na bugohati de ka plin ban shong plin nung kong tam ha ka jim. Na gohati hadu Calcutta. Na Calcutta hadu hapo Copenhagen na Copenhagen sa New York pat yu siyang plin manum noru hakataka jinglek na wakut partage don tikay ka jakalong kani singap niya tu ipi
Ngidon langut ki balik lang. Mangilet kawi ke conference, kawi ke training, kakinja training school, kabalong hapo Arizona, Mesa Arizona. Tingilet lang langut. Ngade mga barit do. Bishop Pradhan iwe imdan syu. Bedejo kasi anay man syu. Nang tayo pastor si Jerwa ituri imdan syu. Ngilet lang bro langut. Ngapo hikal kata. Ngila doon sa airport. Bagila di ban mi daka flight SAS Scandinavian Airline. Kabedejong ka Denmark. Totom nili SAS. Tingila doon hang ta po airport. Ngila yai lang ba jo ka immigration na ka office ha ka makipik bahay ki kot kisla syo bingin mi syabar jo kari. Ngila pe ki kot kisla jongi Shem ya ka jongi pas jong Bishop Pradhan ki biang ko kile siya plane layan ya kitiar kita jongi la lay lupa siya po check ikut kisla jonga biang ya check ikut kisla jongi pastor si Jerwa kim biang tikum nungin lek tamangi ni hab abhang ta ki prasangkat bala na immigration office ki prasangkat bala man penbiang ki korek selaju imlasyo. Napo ka office juga airline kila phun si po immigration office. Pa no kloy kitu ki laingut kinong India. Pa no kloy kum tabe license hausin kila phun. Hadengi hang ni hapo office dangi don. Naman ngilek tangkum no mengiargut ini don hang ni. Syai syadin. Dah bakat do. Kita iba try hapo immigration ki ong wat kuslai. Kelek. Le non piar ngut. Ini iwe in sapoi lashisngi hapo New York. Abi ha New York. Tingi ong to, ngiman sen lum kum tala do e by flight. Nilek. Ngirong hapo ka airplane. Nganum klet ka ci im jonga. Mayarong hapo airplane. Ka air hostess ka don hang ta. Ka pek yengi. Bangkan mau bahag ong kumni. Why did you delay? Why are you so late? We are waiting just for you. Why are you so late? We are waiting just for you. Balay pislem hadu kata-kata. Ni ab satang yepi. Sorry ma'am, sorry. Syong, Maria take seat belt na daw siya dong. Mi ka plane na po ka jaka bapak. Ya ako to ka runway. Tang plane kanya minute take off. Nilay no. Masingaw. Don kibriyo kibaw Jisu ong hani kasingi. Balay pi penslam hadu kata. Wong nga ap sa tang yepi. Maladay banwan try Jesuang. Nga syuap satang yepi. Namangam kwa yepi pinday dujok. Ngam kwa yepi bapin ya Shem baruta umarat klaw bagi jinjin jar giban sawan ni ka prothe. Nga ap satang yepi ong try Jesu. Kajing don yepi hani ka si hani ka ying ka jo try baban yo sngow ni ka kubor kamday ka sujaran khat. Kikti kiba iit, ba kiba jaus naam jong utray. Kikidaw yang ini kasngi. Wong balay pipan slam. Balay pipan slam. Nga syuap sa tangyapi. Tungin dem kikli jing siyapo. Haka jing buram ka jing don ka jong ublay. Don na em na preng jing ini kasngi. Kiba kwa ba nang ho yau try Jesu. Compare pilong nong pop bakat nu compare pilong kan nong pop bakat nu compare. Utray u JP u up JP. Tawa pin suong ho yau try matagasngi. Don ne em na pleng jongi la pin pat piang yau try Jesu. Shirai ka kti jong pi se jrong. Nduay yang ta jong pi. Lada don kibong pat pedang yu try Jesu. Lada baro ngila pedang yu try Jesu.
kat no kalong kajing kemen yo utrai hanreo sukum no don ke mon pat pedang yo utrai ke mon pat dikenaru ila ka jong kajing im amen yang tu amenกำลังมันตัดสักนิดดอนเอ็มนะเพลงจงพีดอนเอ็มชุระตั้งขักที่จะพิเศษจงมันเอาหอยอัตรายในกษีหอยไงอยู่อีดอนขักที่ดังดอนชุดเอ็มหอยไงอีดอนเอ็มดอนชุดเอ็มเพลงกระคุยพีกุกิคูนโจบเลยนี่ด้วยกูป่าไปอีกในกระปอยนี่อายุเอเมนำแต่ในกษีก็เป็นมาอาอย่างนี้บางทีละบัญญัติดอนทางนี้กูทรายเอาเลยยากบันโยอีบันวิทเนสยากจีเตคตีนก็จูนี่กิอารุตกิสัมลากิคูนโจเมเอกเลสิสติสขาดันบัดอีวายันทามนี่ไอ้งูกันนี่กันเด็กจริงจารังขาดเรื่องเงี้ยเข้มบักเด็กจิปัญญาบันบอมจุกโจเมบางทีโยอีบัดแม่กว่าบันเครนช่างงี้บางทีสงี้ก็จริงวันจะไม่กินละจันหาดูกัตตาอัตรายกระคุยกินนี่ก็บารากิกตีจงกีน่ะดูนี่ก็สงี้มันตากุตรายรับยกีไปกินสงูทูยาตากระเจียเดจกีบัดเมย์บัญญาบัดเมย์ปาอัตรายมันอารุยากตากระสินจัดกีบาอันดามันวันฮักนูนี่ก็สงี้ฮักปอร์เป็นยิมปอยประคัดบารอกเงี้ยเฮร์ลังบัญญาเชียมบัดเมย์หาสุนบันเองบัดบันรุ่งเช้าตากจิงสุกกับบอมจุกดตรายปลัดอย่างนี้นักจินจาร์บะบักราวตรายนักตากิตูรุกิบเป็ดกูตรายเรื่องบางอย่างมีเดียแพลตฟอร์มแล้วดอนกิบปัดประเดี๋ยวนี้แม่กูตรายมันยารับอย่างนี้เครนอย่างนี้กูตรายยาเชมบัดกี้น้ำมันแม่มกว่าอย่างนี้บิกินยาดเรื่องบางอย่างจินจาร์บะบักราวบัดแม่มกว่ารู้ยันนู่นวันจัดโนเรียกว่าบารอกกินปอยส์กันจริงปนิมเมมกว่ายันนู่นวันเลยชุดจักกูตรายยารับยันเว้ยไปเว้ยไปกิตุยไปเลยมันมีแต่แพลตฟอร์มเรากูตรายเปลี่ยนอายกับรายกับจงกีใช่ไหมปลายอินเนอร์กับโปรเด็กจิกร์คู่ใช่ไหมด้วยให้กับกระเตงกับจงยิสุคริสต์